Nakajiyay beteng kajiyang ki jonggi nohi kai namar kajing bamla ke sorkar jela ban pen urlong ya ki mat jing dawa jongki kalau pen long yo ba ardan mela basayo moj ban mi shekmat ban kran ai halor kani kamat. Haba kran sikilat pathai kubor haka arpusan tarik unai luar araja arpusan uba ardan ulaong baka daw ba hi kedai baka sorkar ka bajukam baka biang ya kapisa menta ke kerdu badai na kani kadaw kamla ban siu ya ketulop jongki nohi kai. Nolor kata ulaong ru baka jing temu ke sorkar ban penduk no ya ki nohi kai defisit ke pen i baka kerdu pisa da ka pen pau baha ke jaka bakan pen kiu kerdan ya ki nohi kai ad hoc menta ketemu ban penhiar kerdan ya ki nohi kai defisit. Hapo assembly to question or niyo ban kren tangi deficit school teachers nai deficit system dan re hakani ka resolution ka bangi ngila pangkre kong ka party ngila address ya baro all types of teachers mot baro ki category jungki noi kai ngila kren lot ka bomot ba ka party jing kamlong concern tangi ki deficit school teachers re ngilong concern ki SSA teachers ngilong concern ki ad hoc teachers baro but ya ka entire education department dan education sector te laranga kren ni katakan sempor te nakata daw ka bahaba phi pet ya ketuka statement ka bangla share haka Arden Media's group shim na kato penmi ya ketuka jing kren ka jo Shula bana kan just kendiat to phi ka baning kong hi ni kren da ka jing sokhya ka jing kum ka party ka education namangi so tho ba ka problem ka education kam dei ka ba long simple ka long complicated complex ni ma kam dei ka basuk lemda ka sarkar ka accord ya ka education as a priority haka sarkar so lemda ka sarkar ka shim ya ka education kum ka priority ka daw ba hi ka long ba ka sarkar ka bajukam bangi biang ka pisa nei ki se ko be na ka por ka daw ba ka papulong ka di ba ka sarkar ka kerdu pisa ka sarkar la fi puli ka tu ka ek bang ni pen khre na ka party ha bri education kani ka exercise ka ba ka sarkar man da ka le ka dei tang kumnu ban persang ban handle ya kata ka financial crisis ka jongki kadi ka financial crisis ka baga sarkar ka kedu na kata daw kamla ban siu tulop baga jingthu jo ka sarkar hi kalong ban pendu no ek deficit system but yegini ki deficit system ban shuai no tang ka kanja lumsum grant te kata hi kapani baga sarkar ka kedu bisa haga jaka baga sarkar la da ka sarkar ka sngu shisha baga biang ka bor bisa kadi ban upgrade yegini ki ad hoc but iki SSA teachers haka level jo ki deficit school teachers rega i baka sarkar magani ka thumu balle ka downgrade iki deficit school teachers but kawanra haka level jonkini ki jo ki level but kanum don shu kata ka disparity haka bri but ka salary structure tama kamde de ka scale kamde de ka basic scale ka de ka lump sum grant te hangta pin so thu ke kata ka dawba kapag sarkar tenrei kumang oi peace new box ni kami oban ya tai ngawan ra ikani kum ka resolution namar nga kwa bangin ya tai kam dei tang kum motion hi te kan bha ba phin puli ka to ka bangala pha phin sayo ban narit le si kani ki issue haka news channel ka jong phi kani kam dei ka ek bathmai ka bangi kren ngila jukren ya ka sarkar hakabri bat ka jing pen sarwakai ya kapisa lakalong ka jing penlong iki festivals lakalong ka jing thong iki chairman iki co-chairman ya ki consultant ki popun ngil ada ban keren te tenrei bangin che keren than tang hai kilat khobor lat pathai khobor ngim da sngodon jumut namar ka jaka yangi ka babyang ai bani keren bani oban tai ka di ka assembly tenrei pi hi ka assembly magni ngi song dorbar tang samsni arsni ngiyo mangi ki private members business kabangila ban yatai borbor what haka government's business ni sayo ban rai ka call attention zero on notice ndai mentai ka taru kila pensange tik strictly betangi ki government's business te ngi yu pai ba uni iba kini por khoi ki ki jing persang ban khanglat ya ka voice of the people party ka badani ki issue ki jo pai ba ban rai ki mat ki bedi bo pai ba ka demokrasi habang demokrasi ni kamsong et tang ka number demokrasi hi kade ka shong hakai ka constructive debate
on issues. Kata kadika real democracy. Telara pi shy away from constructive debate. Pi kwa ban kier na ka jinge tai ka ba tei ka ban penmentoy. Te kata kam de hi ke democracy. Te kombakalo mantahi hapo Meghalaya ngi ba ka jingmut bashisha jo ka democracy. Haka legislature come down. Te dena kata katao kamdon shu kata karukom penyak dorbar lani karukom snothu ban alat baka floor lani ka yeng dorbar kan dega benta jong opposition party ban raise ki issues pe khanang ba upai ba on mentoy habakadon ka debate habakadon ka opposition baka ruling but habakini ki atli ki party ki debate hapo a house kawanra ka progress ka development ka benefit ya kinong shokshnong te ngini keren iu ka Voice of the People Party kumbakalong ka yang marway hapo assembly kamdon benta AARM but pin lingo ba nagalyang jonggi ba pinya je ka assembly kien yele kat bala ban kiar ban ai benta ya ka Voice of the People Party ngide ka party ka badan sangut ki emle kawai ka party ka dan sangut ki emle rehak bidi baka Assembly Secretariat ka Voice of the People Party kamdan benta area bakata ka diga bangi song sarong bangi yang halor ka nongrim klem ra ko abani penyi ki suki ki leni kita ki benta ki bangin ya pentelon ka kam te kata ka diga jingya lenti jong ka Voice of the People Party namar ngin namla abani compromise leni ban pen senjor ya ka nongrim ka bangi don nam tau pai ba Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya